Kajing Ieit bat kajing Ieit ba kajong U Blei U Jisu Christ shapi ha kani ka step. Ya kajing pusan na ktien kajong Blei. Nginya puli na ka gospel kajong Marcus kalong ka bakat ar kadkot ka balai po. Ka kentien ka baong men idru ya U Trai bo Blei jome da ka dono jome baro. Badaka mensim jome baro. Badaka jingmut jome baro. Badaka bor jome baro. Kaniken ka hukum bakongsan. Ka baaru kalong kani men Ieit jelo paramarjan kumba yaladi. Omdan ka hukum ka waipat ka bakam kraw ya kani. Habala kali daun nong tho. Syapang ka hukum ka bakam kongsan Ka hukum ka bakraw tam na ki hukum baro. U Jisu u klem penslam ya ka ban jubab. Berulayat ho. Baka jing Ieit ya U Blei kalong ka hukum ka bakongsan tam. Ka baaru kalong ka jing Ieit ya para marjan. Te kindiat ha ka bede bat kini ki arli ki dkhot. Haba U Jisu Christ ula jubab shaw ni unong tho. Ya kani ka jingkali. Ni unong tho ru ula menjur. Bada shisha kani kalong ka ba kraw. Nagi hukum baro. Baru Jisu la ong shaw ni unong tho. Memlong jingai na ka hima U Blei. Kani ka hukum kalong ka jingpen kan mau. Ba U Blei ni kong U Ieit yangi. Namar hak bede bat ka jing Ieit. Ka jing Ieit ka dawa ya ka jing pai kelyang. Larangi Ieit yano. Ikmi lenti bagi ta ki bangi Ieit. Kin Ieit lang yangi. Ikmi ki pa ki ba Ieit ki khon. Ikmi lenti bat ki kwaru ba ki khon kin Ieit ki. Kum taru U Blei. U Blei Ieit yangi da ka jing Ieit ka ba kraw hadu kata-kata. Ukmi lenti pamanga ban mapi ki balong ki jing thao ki bakirpang jong Blei bangin Ieit u daka download baro daka mensim baro pada ka jingmut ka jangi baro ka daw ka long baro namar ba U Blei ula Ieit shwa yangi te ba fi pusan ni ki khat kan mau hashwa ba U Blei un ong yapi ba pen Ieit u kadai na ka daw ba ula Ieit shwa ma u yapi. Bat ka jing Ieit ka long ka bakraw tam. Ka jing Ieit ka de ka jing long ka jong Blei. Baru Blei kwa du bangin long ko ma u. Kata ka long om tang bangin Ieit ya U Blei. In Ieit ru ya ki paramarjan. Ke kita ki paramarjan. Ki paramarjan ki de kita ki badan saudong ka jing ka jongi. Kamu setia kata ka long yeng ka sa marjan bat ka yeng ka bangisa wala ka taru kam long ka papakla mereka ni ka kentien para marjan ka thau na ka banta ki breu baro ki badon ka jinga dei ka bajan bat ngi la ka long ha ka yeng ka sem la ka long ha ka jing tre jing kta la ka long ha ka emlang ka salang la ka long ha ka jing shakri Blei yin Ieit ki yang penpau ya kata ka jing Ieit ka ba U Blei ula Ieit shwa yangi shaki weiru haga ni ka singi ka pambenta kali ya la ka jong ka jingem hatu U Blei U Ieit yapi la rapi song tu ba U Blei U Ieit yapi pidon kam man Ieit ru ya U Blei U kami lenti ya ka jing Ieit ka jongi ya u ka batang kendiat Henry ka daga download baro, daga bor baro, pada ka jingmut jungi baro. Berkumba U Blei ula Ieit jangi, kana belong ka ba yangi bangin Ieit ru, yaki para marjan. Te do U Blei ka jing sok unai bor yang apa dia pi kini ka singi. Bangin diangi ka jing Ieit Blei, bat bangin Ieit U Blei, bat bangin Ieit ru, yaki para marjan. Berwanum klet, U Blei da shisha, U Ieit shwa ya pi. Kumba pilong. Amen.